Sa shisien nga pynbna ba kane ka jaka kali la pynlait paidbah naduh mynta ka sngi phi la lah pyndonkam ïa kane ba phin pyndonkam hok ïa ka kumba la thmu ïa ka da ka KSU South Unit. Khublei shibun. Pynbna ba kane ka jaka kali plie paidbah mynta ka sngi ka 5 tarik. Ka Khasi Students Union South Unit kaba hap hapoh ka Umsning Circle, mynta ka sngi ka 25 tarik Naitung ka la ïoh ban plie paidbah noh ïa artylli ki sem ap kali lane ka passenger shed ha ka shnong Saat Heh bad ha Saat Rit ba la tei da ki dkhot ka seng jong katei ka union. Bad ïa kane ka jaka ba shna ïa kane ka sem ap kali la ai sngewbha da ki briew shimet jong katei ka shnong. La sakhi ruh ha katei ka sngi plie ïa katei ka sem ap kali da ka jingdon lang u samla Shemphanglang L Mawphlang, uba dei ruh u Vice President barim KSU Seng Kmie, ha ka jingdon ryngkat u samla James Hitler Mawphniang, General Secretary North Khasi Hills District Unit, bad uba long ruh u Secretary Legal Affairs KSU Seng Kmie, u Prosper Lyngdoh, President Saat Unit, ki nongkitkam shnong jong kitei ki artylli ki shnong, ki dkhot ka KSU jong ka Saat Unit, bad kiwei kiwei. U samla Shemphanglang Mawphlang bad u samla James Hitler Mawphniang, haba kren ha katei ka sngi, ki la kyntu ïa ki paidbah ban pyndonkam hok ïa katei ka sem ap kali bad ban sumar ïa ka na ka bynta ka jingmyntoi jong ki paidbah ba bun balang, khnang ba kan wanrah ïa ka khuid ka suba bad ka jingitynnad ha ka shnong ka thaw. U samla hi, ha kaba nyngkong, haba ngi shim lane haba i lum lang ki para samla ba i don mynta lang lane ban ïa snoh sha KSU ha ki snem kiba nyngkong. Nga bakla ha ki snem 2009 ngi lum ngi lang ki samla na ka shnong Saat Heh bad Saat Rit. Ha kaba kata ka mynsiem ban ïa peit lang ki imlang ki sahlang, ngin ym long kiba duna lane ngim da kham shemphang. Hynrei hapdeng ki jingïaid lynti jong ki snem ki snem, ha kaba ngi la ïaid palat ki san tylli ki snem ba ngi shem ba hapoh jong KSU Saat Unit ngi don ki khynnah pule, ngi don ki samla kiba don ha ka bylla ka sngi, ngi don ki samla kiba tip kumno ban trei mistri, bad ngi don ki samla kumno ban tip ïa kam welding ruh. Bad ngi shem bad ngi i ba kane ka burom ka leit sha kitu ki samla baroh. Namar dei hadien ka jingshong jingïalang jong phi ha ki jingïalang ba bun bapher bapher, ha kaba ka kti kamon ka kti kadiang bad ki buit ki bor ki jong phi ba phi ai, ba phi lah ba sa shisien ban wanrah lane ba kata ka phang ba phi tei ïa katei ka sem ap bos lane ka sem ap kali ha ka shnong Saat Heh Saat Rit. Kane ka pyni ba ka dei ka jingai kti kadiang kti kamon, ka mynsiem bor met bad mynsiem ba phim shym la pyrkhat ïa kata ka nong ka sngi ka jong phi. Hynrei na bynta ka bit ka biang ka shnong ka thaw bad na ka bit ka biang jong ka imlang ka sahlang, phi sei la ka bor met la ka bor mynsiem ba phin tei ïa katei ka sem ap kali. Kane ka pyni ka mynsiem kam dei ka sien kaba nyngkong ha kaba ki snem kiba la dep lyngba ka bor met bad ka bor mynsiem ka jong phi ki samla, ha kaba phi la tei sngewbha, phi la pynbha ïa ka skul ha kane ka shnong ka jong ngi. Phi la ïarap lyngba ki bench ki shuki ïa ki skul. Kane ka pyni ka mynsiem ha kaba ngi i ïa u soh u bha. Nga tharai kiwei pat ki para samla bad ka shnong ka thaw hi ka phai khmat sha phi. Kali ba ka ïing ap bos, hynrei nga don ka jingkyrmen ba kane ka shnong kan wi kan sumar ïa kane ka jaka kaba na ka liang jong kane ka, na ka liang jong ki samla jong kane ka unit ki la ai, ki la ïaleh katba lah kum i bor jong ki, kumba la kren ki baroh ba la bun bun tylli ki snem ba ki nongshong shnong jong kane ka jaka ki la thrang ban ïoh ïa kata ka jaka ap bos. Hynrei mynta wat la da tang saw snem ha ka jingïaid lynti jong kane ka unit ki la lah ban tei ban pynurlong ïa kata ka jingthrang jong ki paidbah. Hooid, mynta ki kum kajuh ba mynta ngim donkam eh ïa kane ka jaka ap kali lane ka jaka ap bos, hynrei ka hateng hateng ka long kaba donkam haduh katta katta, namar don ka por ha ka pang ka shitom ki don ki briew ki nang ap ïa ka kali. Lada ym don kata ka jaka ap bos, hynrei haei kin shong ba kin ap ïa kata ka kali na ka bynta ba kin ïoh ïa kata ka jingleit sumar. Hateng hateng don ka por, da don u slap uba jur, Te haba don ki briew ki bud ban leit donkam ïa la jong ki kam kiba kongsan na ka bynta jong ki, hynrei ki hap ban ïeng ha u slap, ha u phria, bad lehse lyngba ka jingtei jong ka KSU South Unit, ïa ki nongshong shnong jong kane ka jaka, ka long ka jingkyrkhu ïa ki baroh kawei. Bad lehse kane ka dei tang ka jingsdang, ka long kaei kaei ba sngewtynnat, ka sngew ba kren samla James Hitler Mawphniang, bad ka long kaei kaei ba hynñiar ngi sngew hateng hateng haba kum ka seng ngi leh shibun tylli ki kam, ngi don shibun ki briew kiba kloi ka jingkyrkhu ba nang dep, kiba kloi ban ai kata ka jingïarap, ka kti kadiang, ka kti kamon ban pynurlong ïa kata ka jingthrang jong ka KSU. Hynrei kaba sngewtynnat mynta ka long kane ka unit, ka South Unit, ki pynurlong, ki pynshna ïa kata ka bus na ka bynta ki nongshong shnong jong kane ka jaka, da kaba ki synñiang ha man ka jingïalang, ha man ka jingïasyllok jong ki. Bad nga sngew ban ai kata ka jingïaroh, bad nga don kata ka jingkyrmen ba kane ka dei tang ka jingsdang, kane ka dei tang ka jingpyrshang jong phi ba phi lah ban ïatreilang bad ka shnong, bad kane tang ka jingsdang ba ha ki sngi ki snem kiban sa wan phin bun ki synñiang kiban sa noh lyngba jong ka seng ïa kane ka shnong, namar ka lawei kaba bha tam.